JAINKUP lay fi sa sisian daga kerteng ga bathiang tam jong utrai jisu. So kumen ban kran ga tian jong oblay sa sisian pat. Bat nga priang so bhai fi ru sya ga basha skor ga jinghikai ga tian ga jong utrai. Haga ni ga sian ga pamentaru. Sa sisian ngan ong na JAINKUP lay fi na mar ngatip bon shibon e na fi. Pide ni ki jing shakri ki ba fair. Fi sya skor ga tian jong oblay. Kata ga dai ga bangas ngau buram ni fi. Mafi iet ban sa skor ga tian jong oblay. Kung mga juang ong kini di Sngi Bakhatduh gidan kampalat e ga tian jong oblay ka babiang theo maka bamla siliang bakan long ga jingpsa khanang ba ngi kum ki kristan indan ga jingsan ha ga jinglong mensiam ka basisha. Ito oblay kur khui fini ga por ha kini ki arsian jingkiran ki bala adep ki janga ngakran ki atli ki farsi ka farsi ka baning kong ga ngakran ka dei ka to ka suka ka bala jano kaba ar hagani katayo ka badang syudap ngikran syapang ka to ke jing khawai ka bakhra baru artli ngakran ya ka bagi digi farsi hagi bayade ya bagi Sngi Bakhatduh hagar kini ka kenti ba mentar ngadan ban kran ya ka wai ga dukhat na ka tian jong oblay ka badai ka farsi ka wai ni ki farsi ki bakhra jong ka bible ka farsi jong khon sarong auria ka ba utrai jisu ukran ngan puli tang ko ga dukhat ba tang ni ga dukhat ka wai ini keran haga ni kapor kan lang gacing ku ka bakrao tetongan pulis ni ga dukhan philip ni farsi jong khun sorok auria haga lang ga bakhat san jong u Lukas ka ga lang ga bakhat san ngan puli tang ga dukhat ka ba ar fu ar ga tien jong blai ka ongkum ne henry ukpaul ang gi shakri jong u walam kloy ga JAINKUP ka bakortam ba tupen kup yu tu bo ru ga SATI ga ti jong u ba ni ki JUTI ha ki jat jong u philip ba ukpa ayo khon jong u balawan phaipat ya ki lightly ka JAINKUP ka SATI bat ki JUTI kan mau ka farsi jong khon sarang auria ka dei ka farsi jong ka jingwan phaino jong utaw bala jano ka dei ka farsi jong ka jingwan phaino jong utaw bala jano kan mau ka dei tang ka farsi hendai ka banga kwa ban khamban ye fina ma ka dei kum ta hiru ka dei ka jingi kai ka bangio aka bagan jaman siam ka jingi kai ka bangyo aka bagan jaman siam hangne gare gane ba ublay ude ukpa ngi ki brio ngi dei kum kita ki bala pet no na u ki bala pet jingai no na u lengba u adam bat da u adam ngi la pet jingai mangi ngi la be yangi da edan lengba u adam la be yangi na edan haba u adam u shabe na edan kam mangi ngi dei bala shabe alang kata ka pop ka bu adam ka bau adam ulale ka wan hiar hangi perkhat saki pop ki jinglong jungi ki basnio ki bangilong menshua marta daw ngi ki bala jangai na ublay kan mau paralo kan ga farsi ka crunch pang ka jingwan phaino jonga jongphi jongita ki breu ki ba phai pat show ublay kan ga farsi namar jongi namar kata ka daw sngap ha kumangala puli ukpa u highlight li yo khon ubalon phaino Aiga JAINKUP ka SATI bat ki JUTI kan mau kini ha ka bakan jam sim ki dei ki ba dondor hadu kata ba ki ba kodo ngan ang sa sisian ki farsi ki dei ki don ka spa ka ba kodor e jong ka tien ka jong oblay ki balong jingger huingi amar kata ka daw ngan ang sa sisian ngakran ye kani ha ka rukam ka bakan jam sim ka balong jingger huingi ka ban tayingi ka ban yarap ingi habang em ga jingem ban shakrio try marta ka daw hisien ka jingkran jong ha kani ka por ka de ka JAINKUP ka SATI bat ki JUTI ngan ong ni gikintian sumar bha kini ki lightly ha kini ki Sngi Bakhatduh ublay ni kur khifi to ngi leit na shakma ka badeng kong ka ga ba ukpau ayo khon kan mau ngakwa ban fine por haba Jesus Christ ukran ni ka farsi ukran ru katkom ka rukam ka custom jong ka to ka por ka ba mo Figa JAINKUP hag emlang salang jong ki juga dega badon jingmot hadu kata-kata. Hakitu ki por kibrio ki itu abai lada uyai ubade u farisi. Kibrio ki itu lada uyai ubade u sadusi. Ki itu wat ihaka kampar thairu ya urang ba shi hajar, urang ba shi spa. Kamu urang ba shi pai, ubai penia iki shi spa, iki shi hajar mut ki shi pai hapo ajongu. Ki itu nai nakata ka JAINKUP ka baki ki don. Kalong hadu kata. Tidak mata ka daw ka JAINKUP ha ka society jung ki Jew lani ha ka rukam ka emlang salang jung ki Jew ka dai ka don jingmut hadu kata-kata. Aku fin sngap ha. Finga ka fin sngap ha.
Kani kadai ka bang gidon kamban snow tu adu kata-kata. Bahaba ukpa wan pa maaf yang haba ukun wan pa sya ukpa ai ya ka JAINKUP. Kan mau ya ukun sarang auria. Ya ukun sarang auria. Ubala pet na ka yung jong ukpa. Haba ukpa ai ya ka JAINKUP. Ka JAINKUP kamot kadai kadak. Jong ka jing pediang biang ya sya ka long yiem ka jong ukpa. Ka JAINKUP kadai ka jing ka baar. Ka JAINKUP kadai ka Jingpynpaw bor lani ka jing ai bor. Ba long biang udukhat. Jong ka long yiem ka jong ukpa jong. Kata kadai ka door jong ka JAINKUP. Fitip na bahaka bakan jaman siem utrai ru ule akum tayangi. Hagalan nga ba handru fuway jong ka kitab jong Isaiah kalan nga ka dikhat ka ba shipho utrai ka Bible ka kran kumta ngamot banong. Lada fisngap ega jingkran jonga ka badang syuda bakan ega tayo spang ka farshi jong ka jing khawai ka bakraw ngi kran bahai ka ne bat ngamnan ra egi ju ki dikhat hi. Namar jong figi basngap lai ka lanang long jingkar hu shu shu. Ngamnan ra egi ju ki dikhat. Nrufwe jong Isaiah ka dikhat ba shipho ko angkum ne. Shishangan shat keman hau try kaman siam jonga kan snokman hau blay jonga namar ula penkop yang ada ki JAINKUP ka jingpeniam bat ula penpong yang ada ka jan ka hok. Kan mau haka bakan jam siam haba fifi kala bamot haba nganga kala bamot haba ngang jisu nga piang me ka dono jonga ngi phai shame ablay kata ka diga kalimat bahaga bakan jam siam ublay open kop ingi ya ka JAINKUP jong hok ka JAINKUP jong ka jingpeniam. Ngi don ya ka JAINKUP jong ka hok ngi don ya ka JAINKUP jong ka jingpeniam. Kan mau kata ka diga bakan jam siam ka bangim la bani ide ki khmat do de ki khmat briu jongi henre ki khmat jong angel jong ukpao ba habaneng henre ki khmat jong ki ksoi haki khmat jong ka hima jong ka jingdom ki yo i bangi don ya kata ka JAINKUP jong ka hok ka bo try angi ka JAINKUP jong ka hok ka JAINKUP jong ka jingpeniam ka bangan ongkum ni kabala sait da kasnam ka jong Jesus Christ kaba ka beneng ru ka itu bat ka dujok ru ka pediang bat kamnut ban ong kumnu ru amarta ka daw ayo blay laweng ni ka jingim jingi ya ka JAINKUP ka berem laweng ni ka jingim jingi ya ka JAINKUP jong ka pop laweng ni ka jingim jingi ya ka JAINKUP ka berem namar ba laweng ni ka JAINKUP ka berem namar bangikil ngila kala bumot ngila pediang utra ngidon ka JAINKUP jong ka hok ka gospel jong Ioanis kala nang banding kong dekat ka bakharar ka ong kat ki bala pediang ya kata kemot ya Jesus Christ lai bor ban lagi khon jong oblay kumu khon sarang auria katu ka JAINKUP ka kran ba ula yo biang ya ka bor ya ka hok lai bor yu ula yo biang ka hok ban long khon la di ban long dekat jong tu ka long ya nang ta pada ka kitab Jingpynpaw kala nang ba nyaw ka dekat ba khandai ka tien jong oblay kong Ioanis ani gintian wa ngai yu pai ba belin bam la nyaw bam la nyaw ba yang saudong ai ka khat ba saudong ya ta ka khat jong khon lang brat na ki jaj ba na ki kenja baro ba na ki thliet baro kan mau kata ka dege bo ya ne su yo I ka ban saja din jong jong rong no ba baro ki brio ki ba shakri blay anaki la let na prothe ka si ga jingwan ga jong utrai hang tang ine lum saudong ga khat ka jong ukpa saudong ga khat jong khon lang brat ngin yaro ban ngin mane yo de hang ta de ya kata kan bo ya ne su ngayo I nakijat naki kenjaban riu baro naki thliet baro naki bentang ka ba fair dan kawai ka balong kaju dan kawai ka balong come on ba ong Ioanis sa to ke Jingpynpaw nyau kandai Ioanis song ki dakup ya ka JAINKUP ka bali ka krane ni ka JAINKUP jong ka jingpeniam ka JAINKUP jong ka hok kata ka de ka baning kong ba bleu pa ule ya fi badinga ka ba ar ai ka sati ka dan ar jingmot paralok haka testament ka barim pinlap ka sati ba kadai ka ikhtiar kadai ka Jingpynpaw bormo kadai ka empowerment ka sati let's say tongan puli arli ki jingja na ka Bible ka testament ka barim katakan yarap ifi haka lang ka ba sau puway jang ka kitab Genesis kad khot sau po do sau pu ar nanong sa sisian ka kitab Genesis kala nang ka ba sau puway kad khot sau po hado sau pu ar ka tien jong oblay ka ongkom ne snap ha Mami men long halor ke yin jonga bat da kiktien jong me on sen share ki briu jonga baro. Nrei tang haka khets e manga ngan lo ubakam kraw halor jong me. Andagum tau paru long hau Joseph. To khmi ngalabu ye me halor kar Egypt baro kawai. Baru faro wala law no e ka sati na kakti. Baru labu e ka kakti jong Joseph. Kani ka jaha ka por ba Joseph udang mi na yeng bendi. Ban let ban batay ban interpret ya ka ega ba news em uneu faro fos neo anda ba
Joseph ula de ban batai ye ke jing fo asniu ke jong u pharo la singa hun jirot baka ei baro ka ba fo asniu ka dei bat kata kar jing batai ru ka dei ka ba biang ba isbia kat adu ba uthung yo Joseph ba long nong sinshar hajo halor jong ka ri Egypt u ba khampo akhndiat tang ya uhi le si la banong ulong u Joseph u mi na po bindi ban long u prime minister lane u menteri rangba jong ka ri Egypt para lo ka eka appointment mo ka eka jingthung ban pinti kana e kata bau faru le gamta faru lo ye ka sati wai ho Joseph kata ka dei ka bikile hakipor ki bahindai ka sati ka don por kata ka kren ka ikhtiar nang ta ka kitab Esther ka lanang balai ka dukhat ka ba fra ha du khatar ka ye thu ego ge jingja tongan pule tiu haman lo ang hau ahasiras iam don ka wi ga jai bin re ba saprat ba priang hi hapring ki jai men riu ha ki snat baro jong ka hima bat ki an jong ki pher na ki jong ki breu baro ken ma uni u breu namar ba ushon ye ge jai ben riu ju ne haman ushon ye ge jai ben riu ju u de we ni ki ba kraw ba tri jong ka hima ga jong us iam ba us iam wala shan ne abhay u de ule ira ye ni ga but shukor jong wa khma jong us iam don ko ye ge jai ben riu balang persha ki an jong me kus iam namar ta da fi puli gi benta ga ba sherum wong no de ka ba la da us iam u ibet ai bon thọ bon penjot na yaki ai bon thọ penjot na yaki khendiat kadai ge jim bakla jong nu sim hi ba oklem da wat bania oklem da wat bania la kata ka long ga ba dei ne ka long ga bam dei re ula shu ko ngo u ne brio ba la le kom ta ka dukhat ka ba khat ar kong onda kom ta la khat gi nong thọ jong sim ho bra ba ne kong ga ba khat lai trek jong u ba hang ta la thọ ka ba kong ga ta baro ka ba hamanu la hukom ki link score ba hukom ki link score nang ta ka tien jong opulei kom no but kabaro ka ulu hukom giling score jong siam but shakinong sinshar ki balang ka way pugwe gashna but shakirang ba jong ka way pugwe ka kinjaban rio shaka way pugwe gashna ka bakong gajing tho jong ka but shaka way pugwe ka kinjaban rio ka bakong kiktien jong ka haga kertang u ahasuras iam la tho eka but la shoni ka daga sati jong siam yakani ga decree yakani ga hukum la tho aka kertang jong siam tang bala shon daga sati ka muhor jong ka sati la shon haga taga kot la ne haga taga hukum kata ga diga bor jong ka sati agi por mendai namar kata ga daw ngap ka bani finiga por ngan fa sha ukun sarong auria haba ukun sarong auria wan sha ukpa ngapuli mena tangga dekat ga ba arfuar pengan puli ga ba arfuai ka khatsalang nong jong Lukas ukun sarong auria ongum no tiu tau khun ul ong ko pa ngalale pop ye ka benang bat ngalale pop ba khmat jome bat ngamlong shu ba dei ba on khat ukun jome kun sarong auria upar khat lagi jong ki kam upar khat lagi jong jingle wang ngam snong bangandang long ubabet ban long wordi bangandang bayang ukun jome ko pa Reu pa okhlabang em ne okhlam ho oi umong iru em reu ong pan mani sakri ai ga sati pendang sati ga kti jmo ka sati paralok ka kran ba ukhpa ukhlam ong kum no rei ka sati ka kran ba haba mewan pha sheyang na pdiang biang yeme kum khon tada uni khon sarong auria hadien ke ni unmi shaka imlang salang unmi ashnang athau kibriu baro akin tip ba udan ka sati ba ukpau ai kata ka bamot ba ukpau pdiang biang yu kum ukhon sa si senpat paralok kata diga ba kodor ga ba kinjam sem wala yangi la be na edan yim ngila du e ka buram chung ki khon chung oplay rom kan nang balai dekat ba arfulai ko ngum taung baro kila laptop kila du la e ka buram chung oplay ngila du e ka buram chung jinglang ki khon chung oplay penban lengbau Jesus Christ habangi phai show oplay ngiyo be ka hok man lagi khon chung oplay meneng gadang mentan gadang ong sipang Ioanis iwei khatar gong kat ki bala pdiang yo Jesus la ai bor ki balang ki khon jong le ngiyo biang ka hok ya ka right bangin lang ki khon jong oblay hallelujah la map ki jingbam hok jong hi baro amar ta gadang ngang sisen ukpa okhlam ong ngap pdiang ni ngam pdiang ta ga jong ong jame tamba sisen bo ai ga sati kamun updiang yu ko mu khon kamdon jingduna ai na ka kerdan ko mu khon ka baar ga sati aga testament ga bathmai ka krane ka kular ka krane ka kular ka jingete jutang ka jingete kular ka kran kumta pengan puli ningkong naga kitab ki kam ki apostol galanang ba ningkong ga khat ga basau ga tien chong oblege thu kumta haga du ka por ba utraun sakio no shabneng snga bha dia ba ula seng lambat ki ula hukumi ki banom leit no na Jerusalem ndrei wang kum no ndrei fin up e ga jingkular jong ukpa
kumba uang kumba filayo asngau nanga lada filat juga kan real nong lada filat juga kan real nong jang gospel jang Ioanis hang tu fin la bau Jesus Christ uang ngangan lek no re un sawan mesim ke jing shisha un sawan mesim jang jing tengan uda angar tat ka bhai ngabangan lek no ba un wan mesim jang jing kular na marga ta daw nga ka bani fin ka por mesim ba khoj udai ga jing kular u ba ka tien jang oblei ka ong udai ga sati senjat jang Philip ya kata hang no haka siti ka ba ar jang Paul sigi koren kalanang ka ba ningkong ka dekat ka ba ar fu ar dengan puli ya kata iwei koren kalanang ka ba ar ka dekat ka ba ar koren maaf inga ar koren kalanang ka ba ningkong ka dekat ka ba ar fu ar ka tien jang blai kong ne ubala shan sharp ru yangi bar ubala ay ka senjat jang mu sema ki do no jangi Philip ban lai ru ka Ephesos kalanang ba ningkong dekat lai ka sao ka thwa ki ju kin tien kam ne ba uben se mo khoi de ga sati senjat la ne ka jingkular la ne ka jingete jutang ken mau u Jesus Christ de undong let kurem mangi ka balang mangi ki kristan ba shishangi de ga nong let kurem ka sati senjat la ne ka sati balaya te aktien bar utau try jing unong pen em jingi ka de uben se mo khoi chang oblay marta ka daw nga ka bani fini ka por para lo ngi ken mau ngidai ki brio ki bala te jutang ngidai ki brio ki badani ga jutang jong ka snam ngidai ki brio ki badani ga jutang bat ublay ba em nadu ba fikala momot nadu ba ngakala momot nadu ba ngipriang ya u Jesus Christ haga jing em jing ngan ong sa chisian ka sati para lo ka kran ru ya ka jing te kular lo jing te jutang te ka balai ka tien jong oblay ka ong ka balai ka tien jong oblay ka ong ukpa u ai ya ki juti mo ukpaw ay gi juti ang panpang gi juti ki kijat jangu ki juti ki krani ka jingalam ga jangu blay ki juti ki krani ka jingya lanti na mag krani ki kijat jangi nganong saisen ka juti ka krani ka jingalam ga jangu blay ka juti ka krani ka jingya lanti ladang krani ukun sarong oriang ngan ong kumne ukpaw khlab ong bun ki kintian rew ay gi juti ka jingmot jangu baw ay gi juti kamot hakani ka rukam Bara siya kata mela pet na layeng mela shimlut ka benta ka hok ka jameng ala dab ailut mela yah la ka jang kamon mela pensarwa mela on phai mela yah la ka jang kamon dai menta ba mela on phai biang kini gi juti ki banga ai kamot menia hakamon janga menia ai ka jingalam janga menia ai ka jingkedaulanti janga kata ka dai katak bau ai gi juti paralok phai yangi andang ila kala momot ngiro menta ngan ong ifine ka por anda fila kala momot da fi shakri oble ngam laban le ka mon la jong film laban ya ka mon la jong dei ga mon brio jingim dei ga mon brio jonga ngina pan ya ha ka mon ka jong oble ha ka mon jong ukpa jingi ubhap ne ken mau paralok balai ngi don kami ka tien jong le bani asone goi ka por sha ka por na bar ka ni ka tien jong oble ka kran ya ka mon ka jong ukpa jingi bhavne bangin em kat kum ka tien jong oble kalanang ga ba shipho jong ka kitab jong u Jeremiah ka khot ka ba arfulai kadai ga weni gi khot Bible ki ba lomjing ka hu yanga shimnat haba kran spangata sngap ka ongkomne shipolo nong arfulai ga khot jong ka kitab Jeremiah ongkomne anga try nga tip ba kalanti ubreu kamlong ha ubreu ubayat ban penbej jala ki cinca sashi sen ngan pude atry nga tip ba kalanti ubreu kamlong ha ubreu bayat ban penbej jala ki cinca kata ga kran ya ka ba shisha ka ba kraw ba amdei bangala ban ya hala ka jong kamon nganum la ban penbej yala ka jong ka jinga enti daladi yala dihi namarta daw ngidon ka ktien jong oblay ngidon ya ki juti oblay ai ki jingalam bangin ya para lok ngak ka ban fini ka por snap ha na fi puli ka sam balai punyo ka khat ba arfulai ktien jong oblay kong ki jinga enti jong obreo la penbej daw try lani la bu bej daw try bar usngop ha hagit ag lenti jongo fitarai oble un sngo bhala ngia la jang gamon ya ladang ya ga jingbo be jongo fi pule ga Bible English like on steps of a good man are ordered by the Lord kamot ki sinjam jongo prio be shakrble kide gi bada bo be order mo bala bo be daw try adang ya gamon jongo sisa try un sngo bha ga jingya jongi marta ga daw ngat ang sisian kata ga balai ga bo try ai yangiru aga bagen jaman siang tos ngap ha ngangai fio jingger khuna ka ege bang kran ka tien jong oblay mang bang ong fi ka farsi jong khul sarang oria
ka kadai tang ka farsi kam dai ga baja shisha parthai le ba utrai ukran ni ga farsi ukran ni ga ba kenjam sem ba uble ukpar updiang ngi kumta aka ba kenjam sem ngai feeling ba adam ngilalong kibala pet sakma na uble ngila pet sakma na edan na ga jingsuk na ga jingdaran kat jang uble lingba adam adu adam kentup segi jingbam hok jing maman mangingile Raitongin sang tu, bahaga kelemat ba fiang jisu ngap diang me ka dono janga, haga kelemat ka bangong jisu ngap diang me ka dono janga, kata ga de kelemat ba utra ai ke JAINKUP jang ka hok, hallelujah. Kam fer ngile ayu kam fer ngilang kum nu mensha, la sat iki jom jingbam hok jingi la map iki pop jingi, bat ngidon ka JAINKUP jang ka hok, ka JAINKUP ka berim la berat no la weng na ga jim jingi. Amen. Kabaar utrayo ay ka sati ka kranya ka ikhtiar ka bor bangiyo pa ka hak balang gikon jang uplay teng-tengi perkhat ngim solong syu banang aningan dang yo ka benang bangandang yo ka jingim bam jukut mso dei syu reken ma uplay uplyang gum gikon jang umdon jingduna nang ta ublay ukpa uplyang ingen ong ngan ong kum ni ublay ukpa uplyang ikum utu adam ubakhlem le apa Oh kumu adam of klam la pop kata ga dai ga bor jang ga jingsat ka snam ga jang u Jesus Christ ngidon yaw men sim ba khoi jang blai ga sati jang ga jingkular nang ta pada ngidan gi juti u blai ai ngi bangin ya ka lenti jang u ndai shi bangin ya biang ha ka mon sa shi ka mon jingi sa shi sen pa u adam u lejit ban lai ela ka jang ka mon u la pen khen u la rengkang ga hukum jang blai henre mata fian shi ga jingklamot fi angalang krisan ga angalang krisan ken ma bangin ya ka jingalam jang blai ka ba mot ngan ong sa shi sen ha ka wai kitian kat kum ka ne kaktian ka jam ublay ban em kumta to haga bapan kot no ngan ong kumne ka banin kong ka ibo ublay ai ngi ka JAINKUP ka kitab Eklesiastis kanang khandai gad khat ba pra kong ai bi ki jan jame kin lang ki bali borobor paralak na ka finipor ublay uladep ai ka JAINKUP jang ga jingpenim ublay uladep ai ka JAINKUP jang ga hak ka badan kam yangi mentagri bangin riko ya ka dado menne ka basdang ngalong ifi ngakrani ka JAINKUP ka sati ba ga juti ngong tongin le bhai kini ki light li kini Sngi Bakhatduh ublay la ai ga JAINKUP jang ko hak ka JAINKUP jang ga jingpenem kare ka kamram jingi bangin rikho ken mau kani ga JAINKUP ka krani ga jinglong jingem jangi wat kala la da fi pe ki jingkran janga ki bakham ki bala kham kap tu kan ni por kap tu kan ni banai men shua na krani ga jinglong kristan ngong ka jinglong kristan ga dai ga jinglong jingem ka dai ga basngosi bangi ki kristan ngem so thu e kata ka jinglong kristan ga dega jinglong jingem haba krani ga ni ga JAINKUP jang ka hok ka ka krani ga jinglong jingem tungin em kong ki kristan shisha paralok ka ba ar utra ang gi sati ka ba krani men sem kho jang oblay Ephesos number sao de ka ba life ho kong wat pen so si fi men sem kho jang oblay da obala sius da obala shan sharp ifi hado ga singi jang ga jing sius pa ken ma tungin pen so si men sem kho jang oblay si pole Galatia la number san Philip kaktian jang oblay ka ini gintian Galatia la number san kaktian jang oblay ka ini gintian ngap ha ngamot anda fipuli nang basan bar ako wai Philip e kata baka babu kang umun sem ulang persya ka do kalang persya ya umun sem marta kada ken ma daga bangi no biang siga perthai ngin pensu si umun sem ko jang oblay daga bangi em biang bat ka perthai daga bangi le mare biang sa jan perthai ngin pensu si umun sem ko jang oblay marta kada tin job lai kong hagi tasoloni upolong wat pen lip hi yaw mensia kabalai kaibo try kabalai age juti da fi puli ge juti da ngan nganong fi ka proverb kanong ban riu ka dokhat kan riu dokhat khandai ka ong ni kintia proverb riu kan riu dokhat khandai ge dokhat ka ong ni dan riu tli ki ai kaibo try isi shishan riu tli ki ai ge balong ke jing ijli hau kai kata kawai na kita kinriu teli nganum krani kita kinriu teli ngan tang kawai na kita kinriu teli ba utrayu isi baru ijili gide ge jing ijili jung gide ki kijat ki bastet ban mare shaga basnia ken mau para la dang ngiro ngi mare ben shaga parthai ngile ya tur ngile ya jan shaga parthai haki haga bangda mesim ki kijat jing ngile mare ben shaga parthai yen hap ya ge jing isi ba ge jing ijili ge jung utra ngi shakriyo blai ubam jula ban yau shiliang khmat dalai le ruya tungin le bhai kata khaddo yawai ngan puli daga jingtho daga gospel jong Matthias kanang banyo ka dekhat ka baar fuai ngin pun kut artat hanni gospel jong Matthias nang banyo dekhat baar fuai Jesus Christ ukrani ngin tiadong omo brio baro oba hanga atrai uban yo ban le po ka hima kibnang re uta ke nyubale ya ka mon ukpa jong kan mau tamang isiduai tamang siong atrai gwal imut ka katakan pelong bangin le ka hima jong ublay ya lem dang ile ka mon jong pa la tho hang ni kani ga ktian jong play la tho ka mon jong ni
lemda ga jingim jong fi ba changa ka dei bat kane ngem poi shano ro namar ta ka daw ngan sisen kan mau ngan sisen ki juti jingi ba ublei ai ga jingalam jingi ki juti ba ublei ai bangin ya lenti hangta aga bakhatduh finlap bagi juti jingi kilong kumbong upol sige Ephesos ka juti jong ga jingla kloi ban yalap e ka gospel tam bangin ya lenti la dia marwei re bangin long ga jingker hui ki wei ngin long ga jingfla ru ya ki wei ublei unker hui fine ga por ublei ai lai tli ki ai ki yangi ha ga bagin tam sim ai ka JAINKUP ai ka SATI ai ka JUTI tungin Sumar bha gini lightly agini ki Sngi Bakhatduh ublei unker hui fi nganduai ko pa be et ke jingduai janga baro akalong ha gani ga por trai ba men ker hu ya baro ki ba pet ko pa gani ga jingkran bat kani ga jingkran kani ga jihikai ko trai kan ai ga nongrim kan ai ko try ga jing shai men siam kan long ko try ga jing sai ki ko try bahaba ki em kum ki kristan ablai ki ni ki si Bakhatduh kin Sumar bha ko try ga JAINKUP ga SATI bari ki JUTI ko try ha ga jing em jang ki try ba anda ma me wan ablai men shemingi try ki banang ban Sumar bat men nyowingi bang ilong ki ba bet ablai ban let no lembat me ha ga jing wan shau ga jame ai ba ga jing hikai kan ker khu ya baro ki ba pet ko pa da ga kerteng ga jong Jesus Christ nga duai Amen, but Amen. Ublay unker kuya.